Haka janmiat jangka country tri uyayong araja arpusau ka Voice of the People's Party ka lahir penlong ya ka Jylla maukar ban pan jingkershan nau patba na ka bentau kertong ka parti Dr. Ricky Eje Singkon ubani aireng hak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ka ban long haka khat khandai tri uyayong araja arpusau. Nalor kertong lai don lang ru dau MLA ke Shillong North uba Edelbert nongrum uba Ardent Miller besayu moj president baru MLA ke Nongkram Constituency nalor kiwe. Habakran kene Jylla uba Ardent ula ther ting ke jingle don bor gi badon hak sarkar MDA2 bat ong baka don ka sanyima ka balong dukhi bha daki babat ya ka bor Synshar uni noelam ula ther ru ki bakno ya u kumjo ka parti da ka bu jingkeli kat no la siu yaki daki badon hak bor ban kren persya ya ka VPP ula ong baka jingdok kawan jia hak Jylla nomor ka jingbam don ka Synshar khadar ka bakhut ka basai Ula angru baki bakersha ni ka VPP kimdei ki ba shongshit kumba shongshit ki wei ki ba yok kiat ki ba yok pisa pat ki ba bam hendrei ki dei ki ba shit raham ula benrap baki ba don ha ka bor ki tieng ya ka jingshan ya bo pat ba u ai ya ka VPP bat ka Jingjop ya ka election MP kan dei Mawjam ban Knieh ya ka bor Synshar ha ka Jylla Halor ka jingkran daki ba dei ki nong ai jingmut jong menteri rang ba ka Jylla ban pha toket CBI ya ka jingkano uba Ardent ya ki MLA scheme uba Ardent ula kentu ya ki ban ai jingmut ban sya ya ka CBI ban wan ha ka Jylla ban kendang ya ki kambam sam dan sekita ki baikran election menda banang ba haka tu por uba Ardent usya tengan hanai jadi kamera ubu bam berosisi kata ni ka politics ke jongki, ke politics jong ke top, ke syukur, ke jelar, bat kenal, nak kenal itu ke magazine, abang ada ni kelas, abang ada pre ke magazine, dalam ke actress, ke bapatai. Kau how much it costs to look shit? Kamu hadut kanu, ke syonggol, yang ini begin riam, ke import. How much it costs to look shit? Tengam tip how much? Baga sarkar ka siwi gini bakin jelar MMP tai ko ki pat ba be jana ban yalam baga ayo pat ba banum salya ban kren ye AK ka ba ma ban piang wati khulung ke kna namu ko deputy chief besar badan burom ki pat ba ki bawan shaka Jylla jana Voice of the People Party ki krenwan ban le shongshit nomor ki ba shongshit bon sien dai tak be yok ya shongshit dai tak be yok pisa shongshit dai tak be yok dame Udah patba ubawan, syarikat Jylla jana Voice of the People Party. Udah patba ubah shongshit, udah patba ubah shitham. Balik shitham, namar kata kajintmen, kaba shlay, kaba mi, naga dono jong the judgment real. Basashi simpat kido ya ka jingerman, hapang ka jingerman, lingba ka Voice of the People Party. Kadang udah patba. Pelong yang patba wala daw di banyeng laiken ta klem syuki klem sya klem bai kali ulan hinaladi kani kada ke jingerman ko ki patba odan di bang uto Ardent na banang sang na pengki patba syano ka pai kata ka clean politics jongu syano ka pai kata ka revolution jongu syano ka pai kata ka people's movement jongu nai nga ko aban juba iki hagani ka por ka pamata baga VPP kada ka culmination jong the people's movement jong the political movement jong the clean politics jong the revolution ban menta ka culminate hagane ka kinti bagawan ra ya ka Jylla hagane ka ri ka bagi ka ji ko ki patpa yelan tani election shisha ka pni ya kata ka amount of political arrogance kaba issue kai ban pe dan nomor kata ko ki patba kapor kala dei bangin pini ya kapor bagani election kandai tang ka election MP ban Punjab Dr. Ricky ndai ka digi pendat yo way Mawjam haswa bangin kurut ya kapor Synshar hagani ka Jylla yang challenge Ardent yang ini election CBI yang ini election kayak gini ke CBI but kilong ki advisor jong chief minister na kwa ban kintu na kane ka Jylla haba kilong advisor jong chief minister snobha advice no woodward yung chief minister baon ang ya kata ka consent ya ka CBI bahkan sedang menontraikan no hamil nomor the power
concern lies with the state government. CBI kamla mansuan muslihat tuklar ni wala ketua eru. Kumbaga mentaka CBI ketua ia concern jong state government kimai kimutan pendidingi. Toyan nyele siapa lu kayu tas. Hana utau spokesperson jong kani ke MDA uang balada ubadan usoma kata MDA ka pun di kambam sak balai dawa ya ke CBI. Aila kenya ke CBI mo. Aila pibak la pide, pia ma pingin dan kamde. Ke CBI karuman ban muslia. Oye dan gibong lara utau badan ula ban pensisha. Ubadan ni krempat jer mano babam sak de ong gi ishke. Ya ka bam sak BBP ka ong ishke. Wa Amit Shah ni la ong maga NDA dari ka babam sak tam. Ya Amit Shah timot kiting yo para ke CBI. Kile kumbang snow, apa kena CBI, apa kena Amit Shah, kau kipai babi, ngangai nilai ini. Kumno ba Raju? Knieh kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki ta ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki skim ICDS MDM PDS kabha na kabenta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.